Ha kane ka Mass bakhuid ngin duwai na ka bynta Kong Paskha Mukhim, ba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom. Kumjuh ruh na ka bynta i Bah Ïahunlang Mary Kharkongor, ba dap sngi kha 10 snem. Shim jingrwai sdang Mass bakhuid nombar 92. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Amen. Ka jingïeit jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingsyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, mynta ka sngi ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ha ka Elisabet. Ha kane ka sngi khraw to keiñ ngi duwai, ngi kyrpad ka jingïasaid jong ka Maria na ka bynta jong ngi iwei pa iwei, na ka bynta ka pyrthei, bad kyrpang eh na ka bynta baroh ki riewniam, khamtam eh ki novices ki jong ngi, haba bun ki seng riewniam ki shim ïa ka jingsmai kaba kyrpang kum kita ki riewniam ki ban shakri bad ki ban ïeit ïa U Blei. Ngi ruh ko hynmen ko para, ha kane ka step haba ngi wan ban ïeng ha khmat U Blei ban shim bynta ha kane ka jingleh niam kaba khuid, to keiñ ngin kubur ïa lade ba ngi long ki nongpop. Lyngba ka jingkubur ba ngi long ki nongpop, ai ba U Trai un map ïa ki pop jong ngi baroh, khnang ba ma ngi shisha ngi long kita ki briew kiba la khreh ban shim bynta ha kane ka jingleh niam. Nga phla ha U Blei badonbor baroh, bad ïa phi ko hynmen ko para, da ka jingpyrkhat, da ki kam, da ka jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah ka Theisotti, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei badonbor baroh un isynei ïa ngi, bad da la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Burom U Blei sha jrong, bad ha khyndew jingsuk, ha ki bynriew baroh, baroh. mitam, ma me ko Jisu Khrist. Ma me ba ïai long Blei ha jingïalam kawei, haduh mynsiem bakhuid ha ka burom U Kpa. To ngin ïa duwai ha kane ka Mass kaba khuid, ha kane ka sngi kaba ngi rakhe ïa ka sngi burom jong ka jingleit jngoh jong ka Maria Theisotti ha ka Elisabet. Ngi nang ïa duwai kyrpang na ka bynta ki novices ki jong ngi, khamtam eh jong ka seng jong ngi ki Father MSFS, kiba shim jingsmai ha kylleng sawdong ka pyrthei, kiba dang don ha novitiate. Bad kumjuh ruh ki novices jong ki sister VSDB, kiba rakhe ïa ka sngi burom jong ngi mynta ka sngi, ki shim ïa ka jingsmai ba nyngkong, bad kumjuh ruh don kiba shim ïa ka jingsmai kaba khadduh. Bad bun ki seng riewniam ha kane ka sngi ki shim ïa kane ka sngi kum ka sngi burom jong ki, khamtam eh ban shim ka jingsmai ba nyngkong kum ki riewniam, bad kumjuh ruh ka jingsmai kaba khadduh. Ngi duwai kyrpang na ka bynta jong ki, ba ka Maria kaba don kane ka mynsiem ban leit jngoh ïa ka Elisabet, te ma ki ruh kein ki kloi ban leit jngoh ïa ki bat pang kiba shitom, kiba duk, kiba kyrduh, khamtam eh ban leit jngoh ïa ki briew kiba ma ki ki shakri. Ngi duwai ruh na ka bynta i Albert Syiemlieh iba rakhe ka sngi kha jong i mynta ka sngi. Ai ba U Trai un ai i ïa ka jingkoit ka jingkhiah kaba pura ha ka liang ka met bad kumjuh ruh ha ka liang jong ka mynsiem, ba ma i nang heh nang san ha ka jingtip briew ha ka jingtip Blei, ba ma i nang ïoh shuh shuh ïa kata ka jingnang ka jingstad ka jingshemphang ha ka jingim ba man la ka sngi jong i. Ko Blei ba don burom baroh ba im junom, katba ka Maria Theisotti ka dang pun ïa U Khun jong me ha ka kpoh jong ka, me la pyrsad mynsiem ïa ka ban leit jngoh ïa ka Elisabet. To ai ngi kyrpad ba ngin shahshkor ïa U Mynsiem uba pasiaw ha ngi, ba kumta ngi ïasoh lang bad ka ban pynbna ïa ka jingkhraw jong me ha ki por baroh. Da U Trai jong ngi U Jisu Khrist U Khun jong me, uba im bad ba synshar ryngkat bad me ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab u Sephaniah nongïathuhlypa. To rwai jam ko khun kynthei ka Sion. To pyrta ko Israel. To risa bad to shad kmen naduh ka dohnud, ko khun kynthei ka Jerusalem. U Trai u la weng noh ïa ki rai pyrshah ïa phi. U la beh krad ïa ki nongshun jong phi. U Syiem ka Israel, U Trai u don hapdeng jong phi. Phin ym tieng shuh ïa ka jingjynjar. Ha kata ka sngi, yn sa ong ïa ka Jerusalem, wat sheptieng ko Sion. Wat shah ba ki kti jong phi kin lwait. U Trai U Blei jong phi u don hapdeng jong phi. U khla ka wait uba ai jingjop. Un risa halor jong phi da ka jingkmen, bad un pynthymmai ïa phi ha ka jingïeit jong u. Un leh kmen halor jong phi da kaba rwai jam, la kum ha ka sngi jingkhawai niam. Ka ktien jong U Trai. Na ka nombar 630. Shano nombar 630. Nga ainguh ïa me Kynrad, ba me la kynpham ïa nga. Nga ainguh ïa me ko Trai namar la me shna hok ïa nga. Me la jem noh bad me la ïai kynpham ïa nga. U Blei u long u nongpyllait uba kaba la ngeit, ba ka ktien U Trai kan sa urlong da shisha. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Lukas. Ka burom ha me ko Trai. Ha kito ki sngi ka Maria ka la ïeng bad ka la leit bak bak sha ri lum, sha ka shnong ha Juda, bad ka la rung ha ka ïing u Sekharia, bad ka la ai khublei ïa ka Elisabet. Haba ka Elisabet ka la ïohsngew ïa ka jingkhublei ka Maria, i khunlung ha kpoh jong ka i la kynjih. Bad ka Elisabet ka la dap da ka Mynsiem Bakhuid, bad ka la pyrta da ka sur bajam. La kyrkhu ïa phi na pdeng ki kynthei, ba la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong phi. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai kan da wan jngoh ïa nga? Naba ha khmih, haba ka sur ka jingkhublei jong phi ka sawa ha ki shkor jong nga, i khunlung ha ka kpoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Bad suk kata kaba la ngeit, ba yn sa pynurlong ïa kata kaba la kren ha ka na U Trai. Ka Maria ka la ong, ka dohnud jong nga ka ïaroh pyndonburom ïa U Trai, bad ka mynsiem jong nga ka shad kmen ha U Blei, U Nongpynim jong nga. Naba u la ñiewburom ïa ka jinglong rit ka shakri jong u. Naba ha khmih, naduh mynta baroh ki pateng bynriew kin sa khot ïa nga kaba la kyrkhu. Namar uta uba don bor u la leh kiei kiei kiba khraw ha nga, kaba khuid ka kyrteng jong u, bad ka jingisynei jong u kan long ha kito kiba tieng burom ïa u pateng la pateng. U la pyni ïa ka bor bah da ka ksangti jong u, u la pyndem buit ïa kiba sarong. Ha ka jingpyrkhat barieh jong ki dohnud jong ki, u la pynïar ïa kiba khraw bor na ki khet jong ki, bad u la kyntiew ïa kiba rit ba ria. U la pynkdang ïa kiba thngan da kiei kiei kiba bha, bad ïa kiba riewspah u la phah noh thylli. U la ïarap ïa u shakri jong u, u Israel, u da kynmaw ïa ka jingisynei, kumba u la kren ha ki kpa tymmen jong ngi, ha u Abraham, bad ha ki khun ki ksiew jong u junom. Ka Maria ka la sah bad ka Elisabet kumba lai bnai, bad ka leit phai sha la ïing. Ka Gospel jong U Trai. Jingïaroh ïa me ko Khrist. Haba ka Elisabet ka la ïohi ïa ka Maria, ba ka Maria ka la wan ban jngoh ïa ka, ka rwai ïa kane ka jingrwai ïaroh ïa U Blei. Ar tylli ki lain kiba nga kwah ban shim kum ki mat puson na kane ka jingrwai jong ka Elisabet ha ka Maria. Kaba nyngkong ki dei kine. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Trai ka da wan ban jngoh ïa nga? Nangta pat, haba ha khmih ka sur ka jingkhublei jong phi ka sawa ha ki shkor jong nga, i khunlung ha kpoh jong nga i la kynjih da ka jingkmen. Kine ki dei ki ar tylli ki lain kiba nga kwah ban shim kum ki mat puson mynta ka step lyngba kane ka jingduwai bad ka jingrwai jong ka Elisabet. Hato nga dei kaei ba kat ka kmie U Blei ka wan ban jngoh ïa nga? I khunlung ha kpoh jong nga i kynjih da ka jingkmen haba i ïohsngew ïa ka jingkhublei jong pha. Kane ki kyntien kiba shoh jingmut, lada ma nga ma phi ngi puson ha lade ko hynmen ko para. Ka Maria haba ka la ïohsngew ïa ka jingkhot ka jong U Blei, ïa ka sur ka jong U Blei, ïa ka jingpynbna kaba U Trai u la ai ha ka ba ïa ka la jied ban long ka kmie jong U Blei. Ha kaba nyngkong ngi ïohsngew bad ngi tip ka Maria ka don hapdeng jong ka jingeh ban pdiang ne ban kyntait ïa ka sur ka jong U Blei. Hynrei haba ka Maria ka la pdiang ïa ka sur ka jong U Blei, ka Maria ka dap da ka jingkmen haduh katta katta. Haduh ba ma ka kam lah shuh ban set ïa kata ka jingkmen jong ka, namar ba mynta ka Maria ka la dap da ka jingaiei jong U Blei. Ka jingaiei ka jong U Blei, ka bor ka jong U Blei, ka pynlong ïa ka Maria ban dap da kata ka jingkmen, bad la pyndap ïa ka da ka jingïeit ka jong U Blei, dei namar kata ka daw kam lah shuh ban set, bad ka kwah ban leit ai ïa kane ka jingkmen bad ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei ha kiwei pat. Dei namar kata ka daw nyngkong na shaphrang ka leit ai ïa kane ka jingkmen bad ka jingïeit U Blei ha ka Elisabeth ka para ka jong ka. Ko hynmen ko para, kane kaba ma nga ma phi ngi dei ban leh ha ka jingim ka jong ngi. Lada ma nga ma phi ngi sngap ïa ka sur ka jong U Blei, lada ma nga ma phi ngi pdiang ïa ka ktien kaba U Blei u kren ha ngi, khlem pep ngin sa dap da ka jingkmen ha ka dohnud, ha ka mynsiem, ha ka jingim jong ngi tylli tyllan. Haba ngi dap da kane ka, haba ngi la pdiang ïa kane ka sur ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi, la pyndap ïa ngi da ka jingkmen bad ka jingïeit, ngi dei kein ban leit rah ïa kane ka jingkmen ha kiwei bad ka jingïeit ha kiwei. Ka jingmareh jong ka Maria, ka jingleit jong ka Maria sha ka Elisabeth, ka pynpaw ba ka jingïeit kaba ka Maria kam don, kaba ka Maria ka don ha ka, kaba ka la ïoh pdiang ïa U Blei, ka leit ai ha ka jingshakri jong ka ha ka Elisabeth. Dei namar kata ka daw ma nga ma phi ngi long ne em kita ki briew kiba kloi ban ai ïa kane ka jingïeit lyngba ka jingshakri jong ngi ha kiwei, haba ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingïeit na U Blei. Hynrei bunsien ngi long opposite lane pyrshah ïa ka jingleh jong ka Maria. Haba ngi la ïoh ïa lehse ïa ka jingïeit ka jong U Blei, ngi shong marwei, ngi im marwei, ngi khih marwei. Hynrei ngim long kita ki briew kiba la kloi ban leit shakri ïa kiwei. Haba ngi don ka jingïeit ko hynmen ko para, ngi dei kein ban mih na lade ban ai ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei ha kiwei lyngba ki kam kiba bha kiba ngi leh ha ka imlang ka sahlang ka jong ngi, hapoh ka ïing ka sem ka jong ngi, hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi, ha baroh ki briew kiba ngi ithuh lane ngi ïakynduh ha ka jingim ka jong ngi. Mynta ka sngi nga sngew ban khot ïa lade bad ïa phi ruh kumjuh ko hynmen ko para, ngi la ïoh ïa kane ka jingaiei jong U Blei. Ngi la ïoh ïa kane ka jingkmen ka jong U Blei ha ka jingim. Ngi la ïoh pdiang ïa kane ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim jong ngi. To kein ngin mareh sha kiwei pat ki briew ban ai ïa kane ka jingïeit Blei, ban ai ïa kane ka jingkmen Blei, ban ai ïa kane ka jinghun ha ka jingim jong kiwei, ba ma ki ruh kin ïoh pdiang kein ïa U Blei ha ka jingim jong ki. Khnang ba kiwei ruh kin sa ong ha kawei ka sngi, hato nga long uei ne nga dei kaei ba kane ka Khun Blei ka wan, lane ka briew ka jong U Blei ka wan ban jngoh ïa nga. Ba ma ki ruh kin dap kein da kata ka jingkmen, ba ma ki ruh kin dap kein da kata ka jingïeit Blei. Ko hynmen ko para, ka bynta kaba ar kaba ngi ïohsngew na ka gospel ka dei ka jingrwai ïaroh jong ka Maria hi da lade ha U Blei. Haba ngi peit ïa ka jingim jong ka Maria ha ka jingshisha, ha naduh ka sngi ba ka Maria ka la ïoh pdiang ïa kane ka khubor kaba bha, ïoh lehse ma nga ma phi mynta ngi ong ka dei ka khubor kaba bha, namar la jied ïa ka, namar ba U Blei u la ibit ïa ka ban long ka kmie jong u. Ka dei ka khubor kaba bha na ka bynta jong nga bad jong phi bad na ka bynta ka pyrthei hi baroh kawei. Hynrei shisien pyrkhat, haba ngi pyrkhat na ka bynta ka jingim jong ka Maria, ka Maria ka im kum ha kito ki por ba lada lap mano mano ka kynthei lane ka thei samla ba pun khun khlem kpa, yn shah pynïap da kaba lynthem maw. Ngi tip ïa kata. Hato ha kum kane ka por, lada dei ma nga ma phi ngi ïohi se ba kata ka jingkhot ka jong U Blei, ba kata ka jingjied ka jong U Blei ïa ka, ka long kata ka jingkyrkhu, ka long kata ka jingaiei. Em ko hynmen ko para, lada peit ma nga ma phi, ha ka jingim jong ngi, lada katkum ka jingsngewthuh jong ngi, kam dei kata kaba bha na ka bynta ka Maria. Kam dei kata ka jingaiei, kam don kata ka jingkyrkhu, namar ka la tip ba kan shah ïa kita ki jingshah jingeh, kan shah ïa kita ki jingshah pynrem na ki briew kiba im ha kata ka jaka lane ha ka imlang ka sahlang. Hynrei wat hapdeng jong kane ka jingeh lane ka jingjynjar kaba la don ha khmat jong ka, ka Maria ka ïohi ba kane ka jingkhot ka jong U Blei ka dei ka jingaiei ka jong u, ka dei ka jingisynei ka jong u. Dei mynta ka daw da ka dohnud kaba kmen, da ka dohnud ba dap da ka jingïeit jong U Blei, bad da ka jingisynei ka jong U Blei, da kata ka jingrhem jong ka jingaiei jong U Blei, ka lah ban rwai ïaroh ban pyndon burom ïa U Blei. Balei keiñ ko hynmen ko para ka Maria ka lah ban rwai pyndon burom ïa U Blei? Nga kwah ban shim katto katne tylli ki mat puson balei wat hapdeng jong kine ki jingeh ka Maria ka lah ban rwai ïaroh ban pyndon burom ïa U Blei. Ba nyngkong, namar ka ïohi bad ka sngewthuh ba U Blei u dei u nongpynim jong ka jingim jong ka. U Blei u dei u nongpynim jong ka jingim ïa ka Maria bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Dei namar kata ka daw wat hapdeng kine ki jingïohi kiban sa jia ha ka jingim jong ka, ka Maria ka lah ban rwai ïaroh pyndon burom ïa U Blei. Ko hynmen ko para, hato ngi don kane ka jingshlur bad wat hapdeng jong ka jingeh, wat hapdeng jong ka jingjynjar, ngi lah ne em ban rwai pyndon burom ïa U Blei? Namar ngi ïohi bad ngi la tip bad ngi pdiang ba U Blei u dei u nongpynim jong nga bad jong phi. Kaba ar, namar ka Maria ka la ïohi lypa ïa kata ka jingkyrkhu kaba U Blei u ai ïa ka. Wat hapdeng jong ka jingeh ka jingjynjar, wat hapdeng jong kine ki jingsohsat jong ka jingim jong ka kiban sa jia ha khmat jong ka, ka ïohi ïa kita ki jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim. Ki jingkyrkhu ym dei tang na ka bynta jong ka, ym dei tang na ka bynta ka ïing ka sem jong ka, hynrei ki jingkyrkhu kaba ka Maria ka ïohi ka dei na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Na ka bynta ka pyrthei baroh kawei. Ko hynmen ko para, sa shisien ma nga ma phi ngi hap ban peit ban khmih ïa lade. Ma ngi, lada ngi la pdiang ïa U Blei kum u nongpynim jong ngi, lada ma nga ma phi ngi la dap da kata ka jingïeit ka jong U Blei ha ka jingim, khlem pep keiñ ngi lah ban ïoh mad, ngi lah keiñ ban ïohi ïa kita ka jingkyrkhu ka jong U Blei na ka bynta jong nga, na ka bynta ka ïing ka sem bad na ka bynta jong kiwei. Khlem pdiang ïa U Trai kum uta u nongpynim jong ngi, ko hynmen ko para, ngim lah ban ïohi ïa ka jingkyrkhu jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Wat lada U Blei u kyrkhu, hynrei khlem pdiang ïa U Blei ha ka jingim jong ngi kum u nongpynim, ngim lah ban ïohi ïa ka jingkyrkhu jong u. Kaba lai, ka Maria ka sngewthuh ba ka long kaba rit, ba ka long kum kata ka theisotti, ka long kum kata ka briew, kam pat don u briew ba ïateh lane uba ka kurim jong ka ne u lok jong ka. Hynrei ha kata ka jinglong rit, ha kata ka jinglong baduk jong ka, U Blei u la jied ïa ka ban long ka kmie jong u. Ko hynmen ko para, ma nga ma phi, hooid ïoh lehse ngim long ka kmie lane ka kpa, u kpa jong U Blei, kumba U Blei u la jied ïa ka Maria, hynrei U Blei u la jied ïa ngi ban long ki khun jong u. U Blei u la jied ïa ngi ban long kiba ïeit ki jong u. U Blei u la jied ïa ngi ban long kita kiba la kyrkhu jong u. Dei namar kata ka daw ngi ruh keiñ man ka por ngi dei ban rwai ïaroh ïa U Blei. Ngi dei keiñ ban kyntu ïa ka burom jong U Blei lyngba ka jingim babha jong ngi, lyngba ka sur rwai, lyngba ka sur duwai jong nga bad jong phi, kyrpang eh lyngba ka jingshakri jong ngi ïa u. Kaba saw, balei ka Maria ka lah ban rwai ïaroh ïa U Blei wat hapdeng kine kiei kiei kiba ka ïohmad ha ka jingim jong ka mynta bad lashai lashisngi? Namar ka ïohi ba ka jingïeit jong U Blei ka ïaineh ha ka. Ka jingïeit jong U Blei ka long kaba shisha ha ka Maria. Khlem jingïeit jong U Blei, ka Maria kam lah ban shah ïa kine kiei kiei ha ka jingim jong ka. Khlem ka jingïaineh, ka jingïeit jong U Blei, ka Maria ka khlem lah ban pdiang ïa kane ka sur kaba U Blei u la kren, lane u la ai ha ka. Ka ïohi keiñ ïa kane ka jingïaineh jong ka jingïeit ka jong U Blei. Ko hynmen ko para, kam dei tang ka jingïeit ka jong u, hynrei ka ïohi ïa kata ka jingïaineh jong ka jingïeit jong u na ka bynta jong ka. Ngi ïohi ne em ko hynmen ko para? Ngi sngewthuh ne em ko hynmen ko para ïa ka jingïeit ba shisha, ïa ka jingïeit ba ïaineh jong U Blei na ka bynta jong ngi? Ngam lah ban jubab na ka bynta jong phi, phi phim lah ban jubab na ka bynta jong nga ïa kane ka jingkylli kaba ngi kylli mynta. Hato ngi ïohi ne em? Hato ngi sngewthuh ne em ïa kane ka jingïaineh, ïa kata ka jingshisha jong ka jingïeit Blei? Kylli hi da lade marwei marwei mynta ka sngi ïa kane ka jingkylli bad pyrshang ban jubab ïa kane ka jingkylli. Lada ngi sngewthuh bad ngi ïohi ba ka jingïeit ka jong U Blei ka ïaineh ha ka jingim jong ngi, ngi ruh kein kum ka Maria ngi lah ban pynpaw ïa kata ka jingïeit ka jong ngi ïa u lyngba ka jingpdiang jong ngi ïa ka ktien ka jong u, ban pdiang ïa kata ka lynti ka jong u, bad kumjuh ruh ban ai lem kein ïa kane ka jingïeit ka jong u ïa kiwei pat lyngba ka jingshakri jong ngi ïa ki bad ïa U Blei hi da lade. Ko hynmen ko para, to kein ha kane ka sngi khraw jong ka Maria ngi duwai, ngi kyrpad khnang ba ma nga ma phi ruh ngi lah ban bud ïa ka nuksa babha jong ka Maria, ban mareh, ban mih na lade, ban leit jngoh ha kiwei lyngba ka jingshakri ka jong ngi ïa ki. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. To ngin ïeng, ngin phla ïa la ka jong ka jingngeit. Nga ngeit ha U Blei, Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist, U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, shah beiñ hapoh Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap bad la tep ïa u, la ïar sha kaba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta u wan pat ban bishar kiba im bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingsyllok ka riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Nombar 381. Peit kane ka jingtyrwa, peit ïa ngi ko Trai. Bad kaba ngi don kynrad, Ko Trai Blei, ko Trai baroh, namar ka jingmut ka jong me. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. Jingkñia jong me Trai, jingkñia jong ngi, jingim jong me Trai, jingim jong ngi. To duwai ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long ba pdiang ha khmat U Blei U Kpa badonbor baroh. To Trai, pdiang jingkñia na kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad burom ka kyrteng ka jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad Balang bakhuid jong u baroh kawei. To ai ba ka jingtyrwa jong ngi ïa kane ka jingkñia ba pynim kan long kaba pdiang hun ha khmat ka burom jong me ko Trai. Kumba me la mon ban pdiang hun ïa ka jingïeit ban aiti lut jong ka kmie bakhuid tam jong u Khun ba la kha marwei jong me, uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Kyntiew ïa ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Da shisha ka long ba shonghok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Kpa bakhuid, ko Blei badonbor bad bymjukut, ban ïaroh, ban kyrkhu bad pyndon burom ïa ka kyrteng jong me ha kane ka sngi burom jong ka Maria ba la kyrkhu ka Theisotti, kaba da ka jingkah syrngiew jong U Mynsiem Bakhuid ka la pun ïa u Khun ba la kha marwei jong me. Bad khlem da duh noh ïa ka burom jong ka jinglong sotti, ka la kha na ka bynta ka pyrthei ïa ka jingshai bymjukut, U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lyngba jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki khynñiuh ha khmat jong me. Ka bneng bad ki bor jong ka bneng bad ki seraphim ba la kyrkhu ki ïai mane ryngkat da ka jingkmen. Ngi kyrpad, ai ba ki sur jong ngi ruh kin ïasoh bad ka jong ki, katba ngi pynbna da ka jingïaroh ba sngewrit. U Bakhuid, U Trai U Blei ki bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, U Trai U Blei shajoh. Hosana, U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai ïa U Blei shajoh. Hosana, ïa U Blei junom. Da shisha me long bakhuid ko Trai, ka thymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa U Mynsiem jong me kum ka mjer halor jong ki, ba kin kylla long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom, u la shim ïa u kpu, bad kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom, ynda la la ïa bam, u la shim ïa ka khuri, bad kaba ainguh biang ïa me, u la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka khuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, na ka bynta ka jingmap ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Kata sien ba ngi bam dune u kpu, ba ngi dih ïa kane ka khuri, ngi pynbna ka jingïap jong me ko Trai, haduh men wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka khuri jong ka jingpynim. Ngi da ainguh aidem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist, ngi long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw, ko Trai, ïa ka balang jong me, kaba la phriang ha satlak ka pyrthei, bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit, ryngkat bad u Pope Leo, u kpa bakhuid jong ngi, u Wilbert Marwein, u bishop jong ngi, ka kynhun ki bishop, bad baroh ki lyngdoh. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei, kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat, bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me. To pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, bad baroh ki riewkhuid, kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut, bad ba ngin ïaroh bad pyndon burom ïa me da U Khun jong me, U Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Kumba la hukum ïa ngi da U Nongpynim, bad kumba la hikai ngi da ka ktien Blei, ngi nud ban ong: Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi, bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. To pynlait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ka jingsniew baroh, ha ka jingsbun jong me to ai jingsuk jingsaiñ ïa ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop, ba ngin ïoh jingïada na ka jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong U Nongpynim jong ngi, U Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ïa phi, ka jingsuk jong nga nga ai ïa phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me to ai ha ka ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei, katkum ka mon jong me, ma me uba im bad ba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai ka don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To ngin ïatreilang ïa ka da ka jingsuk iwei ha iwei pat. Ka jingsuk bad phi. Ha khmih u Khun langbrot jong U Blei, ha khmih uba kit noh ïa ki pop jong ka pyrthei. Suk ïa ngi ba la shah khot sha kane ka jingkhawai jong u Khun langbrot. Ko Kynrad, ngam shym hok ba men rung hapoh ka ïing ka jong nga, hynrei shu ong tang da ka ktien, ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam U Khrist kan ri bad kan ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. kmen ka shnong Khrist. Ka met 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 ka shnong Khrist. Body of Christ. Ka met ka shnong Khrist. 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 Ïa ka kuri jong nga. Ko Kpa uba ha bneng, to ai ba ka jingngeit kaba me la ai ha ngi, ha u Khun jong me u Jisu Khrist, u Hynmen jong ngi bad ka thylliej jong ka jingngeit sbun, kan klang ha ki dohnud jong ngi da u Mynsiem Bakhuid. Kan kyrsiew biang ha ngi ïa ka jingkmen ba la kyrkhu na ka bynta ka jingwan ka hima jong me. To ai ba kan pynkylla dur ïa ngi sha ka nonglur lyngkha bym ju shongthait ban bet ïa ki symbai jong ka gospel. To ai ba kito ki symbai kin pynkylla dur na shapoh ïa ka jaitbynriew bad ka pyrthei mariang baroh kawei ha ka jingkhmih lynti ba thikna ïa ka bneng bathymmai bad ka pyrthei bathymmai. Haba ynda ki poh jong ka bneng la weng noh, ka burom jong me kan tyngshaiñ junom. To ai ba ka jingngeit kan siew biang ha ngi ki pilgrim jong ka jingkyrmen bad ka jingangnud ïa ki thiah jingkynshew ha bneng. Ai ba kata kajuh ka jingaiei kan pynsaphriang ïa ka jingkmen bad ka jingsuk jong u nongsiewspah jong ngi satlak ka pyrthei. Sha me ko Blei jong ngi uba la kyrkhu junom, kan long ka burom bad ka jingïaroh junom. Amen. Ko Kpa jong ngi ba ha bneng, ka long kaba khuid ïa ka kyrteng jong me, Kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi. Bad to map ïa ngi ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pynlait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, ba la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei. Ba la kyrkhu ïa u soh kpoh jong pha U Jisu. Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, to duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por ka jingïap ka jong ngi. Amen. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid, kumba ka la long kaba mynnyngkong, kumjuh mynta bad barabor, junom la junom. Amen. To ngin ïa duwai. To ka balang jong me kan pynbna ïa ka jingkhraw jong me ko Blei, naba me la leh kiei kiei kiba khraw na ka bynta ki riewngeit jong me. Bad kumba u Ïoannis u la kynjih da ka jingkmen haba u la ïohsngew ïa ka jingdon lang barieh jong U Khrist, kumta to ai ba ka balang jong me ruh kan kmen ban ïohi ha kane ka sakramen u juh U Khrist uba im junom, uba im bad synshar junom la junom. Amen. U Trai u don ryngkat bad phi. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi, U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Khie leit suk ïeit bad shakri U Trai da ka jingïeit jong phi markylliang. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Jingnombar 275. Ka burom ha U Kpa bad U Khun Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom.